para bangit beed jangka balang Presbyterian Mauro ki para bangit beed ki bana ki wei pat ki balang ki bala bandon rengkat bat ngi hagan ni ge seng hagan ni step nagaliang jangka balang Presbyterian Mauro ngi ai kublei pi baro haga kerteng ke jang utrai badu nong penem jangi u Jesus Christ menta ke sngi ke dei ke sngi Easter Sunday haka bangi rakhe ya ke jingmi pat ke jang utrai badu nong penem jangi u Jesus Christ na ka jing yap na ka jing tem bangi ai ke jing kublei pi baro utrai jangi ulami pat ke jing kublei kalong ye piru ki para banget ki balak bandon ki basong ka benta ka basapo jaga yeng mani bat namar bangi penmi ye kene ha ke YouTube channel jangka balang ke jing kublei jang ke jing mi pat ke jang Jesus Christ ye pi ki ba yo i bat ki ba yo sngo ya ke jing seng ha ke ni ke por to blei un kur khu yengi ha ke ni ke jing seng ke jangi ngin yesdang da ke jing tuai au blei bok pau jangi bah beneng ngai ngo ye me bagi dona ka yeng ka khoj ka kentang ka jong me ban ken mau bat ban rakhe ye ka jing mi pat ka jong utrai jangi Jesus Christ na ka jing yap na ka jing tep ha ka bala tep ye o ha ka sngi tho ding nru bada ka bor ka jong blei lo mi pat ka sngi ka balai ngi wan ban le kemen namar ngi mani ngi shakri ye Jesus ba im ngi duai ba men don rengkat bat ngi Bamin yalam me yiki benta baro jang jing shakri ke jangi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro ha ke kerteng ke jang utrai baru nong penem jangi u Jesus Christ amen ngi ne betengi ke jing shakri ke jangi yo blai da ke bang yerwai lang ke jing ruai ke ba sanspa nyo puai bar hadien ke ni ke jing ruai kat kum ke program ke bangila penbet ngakerpat ya iwe ni ke khot committee balang jangi I Mr. B. Wanyang ba in sngo bha ban yalamingi haga jing puli na kaktien ke jong blai bat haga jing duai pen krau yu Jesus Christ utrai pi baro jiu nom do ki angel neng bat ki reu khoj to burom e ya o ke jing ruai ka ba san spa nyau po wei and crown you, Jesus Christ, who thrive, be barraged on the be barraged on the he name but real good to Buram to buram e ya ibaro balaya dangen kemar terbaroro kemar terbaroro to dem haiko Jong utrai to buram to buram e ya e prophet ki badang yo i kakmat utrai klem kakmat utrai klem du do tem dui dara aboneng ban buram ban buram e ya e baro
ring men sim apa kaboneng ru apa kaboneng ru dongeng toko rubat dodem manbu Buram man buram yau. Hashwai kaman singi leit lang pat blai kijing tuai ngan pen sngo kat tok ni kijing tho ba khoj na ka tien kijung blai ki bai der kat bat kani ka singi na ka gospel ka bakum ulokas kelong ka ba arhusau kat khot ka ba ningkong hado ka ban reu ki kan tien ki ongkum ni dia ka singi ningkong ka tio habakan sa shai berngot ki la leit shakta ka jing tep ki dara ya kijing ubi ya ki ba ki la pen kre bat kila syam balapan telun no yu mau nak tak jing tep haba kili bersut hapo te kim syam ya kamet jong jisu bau trai kala jiate haba kidang khuslai phangkani hakamiru arngut kirang ba kila yeng hajan joki hakajangkup bapernai le te kat ba kili syap tieng bat ba kili pendam laki khmat syakhandau kila ong haki balai piwat yau baim hapdeng kibayap umdan hangni hanrai ulami pat tuya kan mau kumno ulaong hapi menba udang don hagalilea nakashiti kebenekong sikinong koren kelong kabakat san kadekot kabakat saw bat kaba arpo kikentin ke bong kumni hanrai ladai ukres syam lapen mi pat tikumta ka jingelap jungi kalong ka baleno ei bat ka jingej jong phiru ka baleno ei hanrai menta ya ukres lapen mi pat na kibayap bat ula jialong usok ning kongkeng na kita kibalayo thia no na gospel jong Yohanes kelong kabakat wai kerkhot kaba arpusan ujisu ulong haka ngalong kata kejing mipat bat kata kejing im uta ubanget hanga la ulayap un yo im tu blai un kerku ya kabang syak skor ya kaktin kaba im kejong u ini lek lang hakmat jung blai hakejing tuai jing dia tuai ublai ubalong okupa jungi ubah beneng ublai ubadap ya ka beneng sejrong bat ka khandau satbian ublai ubalong utrai kimet kimen sem ki jungi ublai ubalong ukle jong ka balang mi ingi ko trai lemba jong ka por ngi don ha ka yeng ka bakentang ka jong ma ban aingu ban yaro bat pendon buram ya keteng ka bakrabor ka jong ma nama ka ka sngi ka bakrau ka sngi ka bakentang ya kabang yo ablay ban kenmau ya kejing job kejome ko kerat halor jong kejing yap pat ya kebor jong kejing dum kerat ba e ba bisnai angu eme ko kerat bang yo ublay ubakum me ublay ubah halor ki e baro ko trai ublay ubawat kejing yap ro kamla ko trai ban le don bor halor jong men mar men long ko trai u kerat u jongka kerat ba e don bisnai angu eme ablay hakum kene ka por habang iwan kum ni ablay ban yaro bat bantau ya kini keduan kecil slok lembat me isngau ko kerat ya kejing don uben sem beko jome ko kerat ubaya lami kejing mot kecil berkat kejungi ko trai
Try be able be snake ingat scam ko kerat bahabang iwan kumni ban syakri me ko kerat ini mahat ko try ka bor ka jong me kerat be able be snake kham tam hakum kani kasngi ka bakraw habang ikan mau ka jing ipat ka jome ko kerat kan long sisa ka bor na kam ta jongi ko try iwei ko kerat bang ilang la ko try ban yat hakan ka perthai ban long ka jing sai ka jome ko kerat bad ia ka bang ilang la ro ko try ban yai trai ka kam ka jong me kerat be able be snake sisa ka jing job thiau ka jome ko kerat ya ki bo jong ka jing dom bat ya ka pop ka ai ngi ko tra ya ka jing kermen ka bas kham ko kerat bangi ni don ublei ubat halor ki blei baro ublei ubala ya ki ai baro ko tra bat haming snus kham ba ka jingai jungi ko tra ka long ka jingai ka bas kham ka jingai ko tra ka ba yalam yingi ko tra sha ka jing penim ai lengba khon jum Jesus Christ kerat ba isnai ngi dawai namar kata tu isnai habang ikan ma wi kene kasngi habang irakhe kene kasngi ka bakraw bat ka bakentang ya rap bat thau thamai ka jing em ka jingi ko trai ya ka bang nang la ko tra ban ya chaprang ko trai ha ka ban syakri ka kam ko jang ma ha ka bang nang la ko trai ban pentelon ka kam ko jome ko trai ha ka jing em ka jingi ka man la kasngi mi ingi ngilong tang ki breki betlot ngilong tang ki breki beswai ablai ha ring ngi scam ko kra bat ka jing isnai ka jang ma bat ka bor jong ka jing mi pat ka jome ko kan ai ngi ko trai ya ka bor kan ai ngi ko trai ya ka jing kermen ka bas khem ko trai ba ngi ko trai ngi long kita ki khon ki jang ma ba me ko trai melap ple ngi kalat ya ka bangin la ke nya blai bangin khot ilade bangi long kita ki khon ki jang ma bat ya ka bangin la ro ko trai ban le ya ka mon ki jang ma hala kasngi tra be e be isnai ngi long tang ki bre ki batlot ngi long tang ki bre ki baswai haring ngi khem ko karat ba ka jing e ki jang ma kan ye yalam ngi ko trai lemba ju ki sngi ki badang sa ban be ya ka bangin la ro ko trai ban yai pun pa ya ka jing e ki jang ma ko karat lemba jong ki sngi ki ba dangwan tersitar kerat ba ej ba isnai hoi ngi dwai la ka jong ka balang ro trai ya ka ba me melang yalam ngi ko trai kum ka balang bingla ban ya saprang ablai ha ka ban yalap ya ka kerteng ka jong me ko trai namar ba ka kerteng ka jong me ko trai kalong kham kraw ya ki ai baro ko trai namar ba ka jingmi pat ka jong Jesus Christ kalong ka bor na kam ta jungi bat ba ka jingmi pat ka jong Jesus Christ ka penla ingi ko trai ya ka ba nang yo ka bor ha ka ban yalap ya ka kerteng ka jong me saki wei pat ro ki bompat san ma itho setia ya me kerat ba isnai ngi dwai lamba chung ka pot isnai ngi habang ya syamlang kumni ko trai ban ya tei ka duan ka jesok slok lang lembat me teman ker khui da ka jing dorang kat ka jome ko kerat iki ya ka bang sayo ban pendap ha ka pot kan dalong sisa ko trai ka jing lam ju men sim ba khot trai ba isnai ngi dwai ro ker pang nam ta pastor ba me ko trai walam ha ka ni ka jaka ya ka ban same ko kubor istar lamba chung ka ni ka por trai ba isnai men long lemar kat ba du men ker khui u ko trai ker shan bor u ba ka kubor ka bangin sayo lamba chung ka ni ka por kan dalong sisa ka jingbam badai mensim na kam ta jungi ya ka bangin nang la ko trai ban im ndak tien ka jong me lembang jungi ki sngi ki por ki ba e ker khu ko karat si sien ye dwai ya ka ni ka por ni buti ha ki baro ha sang ti blai ki bron bor ki jong me sngo yingi blai damap e ki pop ki bobon namar teng jisu ngi dwai amen. Ngi penpa ko jing songo ye I khot komiti balang jangka balang Presbyterian Mauro Mr. B1 yang ibala pendap ye ka benta ka ba ka balang kala shane aphi ke jing pule na ka ktien ke jong blai ba ka jing duai to blai nang kur khu ye phi bat ka jing shakri ke jong phi ye ka kam ke jong o ki para bangit be e ka don ke jing pentip na galiang jong ki bor sarkar ki ba ong ba kani ka jing pang khlam kadang don hi bat kita ki kendon bakabu ko sarkar ki dang ne hi tingi kerpat kat balak mo ki ba desh pang ki mas pang ki jing song jengai banumejan kita baro ki bala ong hiengi ngi tiblut baro eki ngin nang beteng ngin nang buat eki namar ba kum ki kon kristan ngi long nuksa ka ba hakmat ka perthai batru kini ki eki jing seng ki jengi ki pau hang te hapo ka TV ki pau ha ka YouTube channel jong ka balang tekan bahahi bangin peni da kani nuksa ka baha jong ka jingbot eki kendon ki balabo banyada yangi te kani ka porpat ni so komen bangi don ki khon jong ka balang ki bahapo ka jingseng khna jong ka balang ki lapen kre e ka jingruai kerpang ban ngi kerpat ha kani ka por ba kini ki hep ki baret ki badai ki
kot jong jing seng kena bakin sngop haban ai ya ka group song ke jongki hadin ba kiladep ban ai ke jing ruai ke jongki ngakerpa ki ashas bakin nang penkre bad bakin sa wanra shakmat ya ki jing ai ngo ki bangilalum hangte ka benta ka shakmat jong ke yeng mane bar hadin kata kat kum ka program ka bala penbet ngakerpa ya itemen besan jongi temen besan ewan swet ba in sngop haban sa wan shagani ka pulpit kenang ban penggentang ya ki jing ai ngo Tiada kini kepor ke jing ruai kerpang, bar hadin kata ke jing pen kentang, ya ke jing aingo. Dang step kimi ban le shahu lung jing tem da kam simba snow siba Kuslay mau kang balakang don shu hang ta jing ting jing kin it min sim ka bisa sha po ka jing kep di rumban let quan ben ban kim shem la shem ya u kin Tungi duai. Au blei ubelong pa ujangi ubah beneng. Utrai ubadap ika beneng sejrong bat ka kendo sepok. Utrai jangkimet bat kimen sim kijongi. Melong u alfa u omega u basdang bat wakut. Melong uju menin mentah bat sebam jukut. Nyaingo imi ku kenrat ikan kapor kabakentang kapor kabakordor bat kapor kabakerpang bangidap da kajingkemen kabakrau ku trai yaka ni kasngi kabakrau kabakentang kabamip ni opat sa sisin yangi kum kikun kijang mi ku trai
ban yo ban kiu shika ying ka bakentang ka jong me ban mani ban syakri ya ka kerteng ka ba im bat ka badan bortam try be it be sne ngai nguru ya ka ka snam ka ba me penyo hangi kom bakalong ya ka bang yo ban rakhi ya ka ka sngi ka ba kerpang ka sngi jong ka jing jap thiau ka jong me ya ka jing yap bat ya ka jing tep hukum kani kapor ko try ngiwan ban pendam red hakis lajat ki bakhuit ki jong me ban aingu bangila ban lumlang hake ying ka bakentang ki jong me ban yo ban syakri lang ya kan ka sngi ka bakrau ka bakentang try nama kata ngiwan ban duai hakani kapor ko try ban ilam yangi ya ka jing syakri naduk basdang had bakut pakawai ka benta ka bangi pendap kan long nam ta ka buram ka jong me hakum kani ka por ko try ngi aingo ye ka jing kerku ki ba me na the sei ha ka jing im ka jongi bat hakum kani ka por ko try iwan manonra ye ka jing ai ki baret ki long tang khndiat ko try ki bangi ai na ka jing kerku ki ba bon sertap ki ba mna the ha ka jing im ka jongi ngi duai ba men subha ban pan khuj bat ban kerku yaki basano ka balang ka penakam kan long na ka buram ka jami try kam kerpang ko try ai bingla ban ai ki dok nut ki men sim ki jongi kam tam ko try hukum kani ka sngi ka ba me la kerku yangi ya ka ba melawan sen ka perthai ban syayap na ka ki pop ki jongi ai ru ba ki jing kerku ki jongi ai ru ba ki jing tray ki kam ki jongi kin long ru ka try ban ai ki dot nut ki men sim ki jongi kum bam la kerku na ka sngi ya ka jing em dok ka jongi pemana ka sngi try bi ka porung iwan ban duai kerpang ye syakri jome I pastor I ba mela pen poi kan ka jaka ka ba kentang bar satang sibit por ngi sayo ban sngap I ka kubor Easter kan ka por nginget skam medon ka kubor lingbau syakri jome ko try but I baka kubor ka bangin siya sngo kan ka kubor ka ba I ya ka jingkermen ka ba im hapreng ka jingdo jingkermen baka jingyap ka jome baka jingmi pat ka jome kan long ka jingkerku men sim yangi kerku ni syakri ko try but penkup iru men sim ko jome baka ktin ke bami no na ka sentur ka jau kana mlong ka bawan na ubriu nre kan long ka bawan ka khat ka jing isne ka jome ni IT ka por ka barang sa ya ka jing syakri jongi had ka sngi barok ka we don ringkat bat ngi ha ka jing syakri barok ni pan ni dam hikani barok ko try ha ka kerteng ka im baka badan bor utrai bat nong penim jing Jesus Christ amen. Agani ka por ngi osnguno I ki jing pen bana jong ka balang ka jing iseng ka bar sien kan long ha ka por shibiji sting ibanelam me ki jing iseng in long I pastor jongi reverend dance im nong ilam jing ruai Mr. B Warjri organist Mr. Balmi lingdo nong pure nong pulis sedang bat duai Mr. HPCM minyo sngo yaga female voice naga jing iseng samla ban bergentang I kijing aingu ritmen mesan Dr. Ola Marie bat inong kren hagini kijing iseng in long irabren T Kong Ji ki prabangit bi kijing iseng samla ru kan penlong yaga Easter service la shibit jan miet hagapon riu biji hagaban sedang ya kijing iseng da kijing ruai penhemen siem da kirkot jong choir kijing iseng samla Nriu siteng kijing iseng
Banilam ye kijing iseng the chairman kijing iseng samla Mr. B. Warjri, Nongelam Jingruai Mr. Henry Warjri, organist Ms. Karin Nongrum, Yin yo ya kijing puli na kaktin kijong oblay bat Jingruai ni Mr. Jubil Born Wanyang, kijing lom ye kijing aingo bat jing pengantang, nang tagandon ka group song hapo kijing alam Ms. Easter Emika Karsano. Bari nong keren ilong irebren pensong dor kie mauleng. Kejing kerpat na kejing iseng samla kalong yengi ba ngini persang kat bala ban pelait por ban wan ban yedon rengkat ba kejing iseng samla ru ha kejing rakhie jongka ya ka Easter Sunday service lasibit janmit. Beli shibun temen besan ya ki jing pen bena. Ngi pen pau ke jing songu ru ya kito ki belai don benta ha ke jing lum ki jing aingo bat ke kam ban asya ki para bangit apo yang mani bat ru ngi pen pau ke jing songu ya temen besan ibala pen gantai ki jing aingo akhamat jong belai to belai nang ker khu ya pi ya ke jing syakri ke jong pi ya ke kam ke jing u. Dengan pai ke ni ke por sekalian kadiang ban pen pau ke jing songu ya kini ki khon ki jong ka balang ki khot jong jing seng khna ki bala ai ke to ke jing ruai ke ba kerpang apa deng jongi ku blei shibon u blei nang ker khu ye phi bat ke jing shakri ke jong phi ya ka kam ke jong u to nang pen mi igi sur ban ruai ya ro ye u blei ba to nang pendon burom ye u blei da ke jing em ke jong phi na pen pau ke jing song ru ye ki no hikai ki bala pelut por menta ar lai ta yeu nang ta ki sngi po ya ru ban pen kre ke ni ke jing ruai na ka benta ki ni ki khot jo ge seng khna ublei nang ker khu ye phi baro tingayo ini jing tip na iwe ni kitimen basan jongi ba kidon ki para banget aga ni ke por ki bam so thu ek ktien khasi ti kum ta ngan sabu shikantin arkantin kum ka jing pediang ki ka jing e thu ye ka jing ya jo ge ni ke jing seng ke jongi bat ru ndaladep ka khubor shikantin arkantin ban pen kelas ka ktien pareng kenang ba kita ki para banget ru ki badehi ki bahayeng jong ki khot jong balang mauro ba kita ki para bangit ru kin yo lem khendiat ya ka khubon aktien ke jong blai. We understand that there are some among us who are not able to understand the Khasi language. We welcome you in the name of our Lord Jesus Christ, who rose from the dead on this year 2,000 years ago, and we welcome you into the fellowship of the Moro Presbyterian Church. We have had the Bible reading and prayer and the group song from the children's fellowship of the church. And now we prepare our hearts then to hear the message from the Word of God through our pastor, Pro-Pastor Sam Kupar Swer, who is one of the pastors of the Lightning Kra Presbyterian Church. And at the conclusion of the message, I will give you a short gist of what he spoke. Tiya kini kapor ngi don rengkat bat ngi I Pro-Pastor Sam Kupar Swer ibalong uway ni ki pastor jong kabalang Presbyterian Lightning Kra. Pi kini ki balang he hasor ki judon arngot laingot saungut ki pastor ru ha balang Lightning Kra ki don I pastor IL Karmo Plang ibala juwana ka balang jongi I pastor Ruben lalu ibala juwana ka balang jongi bat ki hep ki barit pisi yo IEM hapo YouTube bat hapo TV kamta makapo jong ka lockdown ti ka balang Lightning Kra ka don sa ibay pa I pastor bat itay day Pro-Pastor Sam Kupar Swer. I Professor Sam Kupar Swer, Irang Shuan Shen, Nagajing Pule MTH, Haka Subject Christian Theology, but Yay Beteng Yagajing Shakri Gajong E, Kumuwe Niki Pastor Jong Kabalang Presbyterian Light Mkra. Te Pastor ni Sokumen Bafila Ban Pelat Laga Jong Kapor, Ban Don Rengkat Bat Ngi Adon Kumni, Kanika Bentak Bashalor Jok Yemane, Hang Te Gallery, Bat Don Rukat Tokat Negi Bashonga Kabentak Bashapo, Bat Yakani Ka GSN Gajongi, ngi penpoi syaki para bangit bat syaki waipat link baka YouTube channel jong kabalang namar kata don shibun kiba syashkor bat kiba kmi ye phi kani kapor to bleun don rekat bat phi un ai bore phi haba pin same ko khubor naga ktien ke jong blei bara shwa bini osngoi ko khubor na ktien ke jong blei ini ruai ke jing ruai ka ba prapu pra. We shall sing the hymn number 88, after which we shall hear the message from Pro-Pastor Sam Kupar Swer. Us em boneng lami unong pen em ki breu da buram pernai hi naki bayap lakil shaneng lakil unong ba kle ban kre ka yeng shong ne ingi
ke jing ruai ke ba prapopra. Ben im Gebre, Aburam pernai lagi bayam lagi, Yaneng lagi, Unang bakliban preka ying song ne yangi. Koi parakin mi nai ka jing dum jing yam ador utrai jong kim la ko ka jing om yam en sao yo kim shala utrai shong lembat u hasum Aba pertai antang Mas baba yo pateng En rewai kabambang lami usim boneng Abor kajing Mi patjong umay kilami ban om Yap shu Pastor, ibayalam yang ni jiseng ni kapor, balong hikum uhmen janga hagakam ukenrat, kublish bun pastor kintin kurku kerdo kintin pedang subha jumpi nga namar kabalang hi hangiru kumta nga shimi kini kalat banai kublay pi nadui pastor kitemen basan ki dekat komti balang ru kilong kami kilong kepa Bagi perlok samla bat kumjuru ki hep ki berit wala bandon kat hagni kapor ningkong ngashim ikani kalat ban ai kublei pi baro ki para bengan bayit haka kerteng kabadon bor babat tiang tam jung try banong penim jungi Jesus Christ bala syayap haka ding phna rei bala mi pat na ka jingtap long blei ba job blei ba imbat ba shisha ba ai hi ka jingkermen bat ka jingkemen jong ka jing pen ka jing ka babam jukuti ngawan raru ya ka jing ai kublei na kalyang jong ka balang Presbyterian line kra nedu ki pastor ki depan basan bat ki dekat komiti balang ru belen kurku ya pi kum ka balang ngasngongu sibun yo blei namar kani kapor bangayo ban syakri bat mani yo blei ringkat bat pi kum ka balang hangni Hakani ka step jongani ka sngi ka bakerpang ngai kublei kerpang ru komju ya ka program komiti bade ka minsim jong jing sngongu lingbai pastor na ka benta jongani ka program hi balashanya hanga ban ai ya ka kubor hakani ka step kumta ngala pendam yeldi ha ka jing tuai bangla pediang da ka minsim jong jing sngongu hi ban ngai ngu yublei namar la penla yang bandon rengkat bat pi ban syakri bat ban mani yu bat ban sam ya ku kubor ke tien ke jong blai hakum kani ke sngi ini ke por hi tikum ta kum bangila doai yang ngej scam bau blai un kurku langi baro lingba ke tien ke jong u ya shwa bangin ya shakmat tungin pai shu blai ha ke jing doai atrai bau blai ku pa jingi ba beneng Nyaingu eme namar kani kapor ka bakodor bangiyo ban syakri ban mani ban ruaya ro ka kerteng ka bakhut ka jongme ban khot ka pat ru yame atrai ngi don hapeng jongi kani ka ktien ka baim ka jongme ru ni sngongu sibun namar bangiyo baling ba jongka ni sngowe ka sur ka jongme ba bangi puli ka atrai ngi tip ru atrai ba me khot yangi bat me pen pau ru ka man ka jong me
na kabenta jungi lang baro kum kibangit hi bat kabalang hi atrai isne ba men yalam mingi lang baju kani kapor bani aingo yami namar mingi syakri yami ublei ba iet yangi hadu kata-kata bat melong ru ublei bala job ya kejingyap bat melong ublei ba im bat basisha isne atrai ba men yalam yangi lang baju kani kapor shimti sajisian yuni syakri Bomdani eiru atrai naladi hinrei bayang hani kapor tang da kajingai kejong mi. Yalam yangi namar kata ling bajong hani kapor hi. Namar keteng kejong Yesus Kristus pan. Amen. Kipara bangit bayed ngikan mau bakum nu ketien kejong belai ke kedau syai. Bakita kisenran kejong u kilayo sngo ya kata kejing penpau. Bat kejing pen I ba Yesus Kristus ba utrai jongi un sa syayap henry un sa mipat hagasngi kabalai ketien kejong blai ka penpau bun sien ba kita ki senran kejong blai kim shimla la ban pediang lani nget ya kata kejing penpau kejong Yesus kila kami lenti ba utau blai unum yap hakata rukom but kam tamru ban perkat baun mipat na kibayap kalong lesi ka ba hadu kata-kata lesi ingin dabu ya di hakajaka jong kiru hakum kata kapor nginumla setya ban kot sya kata ka jinget henry pat ni aingu ba kaktian ka jong blai ka penpau ya kani bat kalal urlong sisa ka mon ka jong blai ka long rin yang ka jong kunjong Yesus Kristus ngi I sisa ba utrai ulam mipat na kibayam. Kita kisenran habakum kata kapor kektian jong blai kapenpau ba kiladu ya kejengkermen namar bau Yesus ulayap kejingat jong akam lesi kila perkat kakam jong kejing penim kejong Yesus kalaban kutno namar kejingyap kejong u bat kani kala penlong yaki ban penom sim Bano mensim Henry penban kini kisenran kila yo ya kejing syai kila yo ya kejing kala bat kam tamru kila yo mat yu mensim jong blai hadin bau Yesus la mipat baru la mipau hakmat jong ki habang perkat bikini ki bat hakum kani kesngi ngakwa bangin keli kamut ayu kani nak benta jongi mentah kamut ayu kani kejing mipat kejing Yesus nak benta jongi mentah dasisha nak benta kita kisenran kejing syaya bat kejing mipat kejing Yesus kalalong kalenti ka batmai ha kejing im jongki bat syusyu kampalat ban ya kata ka jeli jong kita kisenran ngi ba kata kejing mipat kejing Kris kala ringdur ya ka history hi salonsar bat kibabun kila syam ya kejing yo ka batmai lani ka fresh vision ha Kris Yesus kumno ngintip ya kata pai keleng saudong kijaka kijongi nilaban syam ya ki mani ki bayeng bat kini kilong kisakhi namar ba Yesus lami pat bat para bangit bayid try syanya hanga banapi bar ki balang hi banang yai pentulun ban ai ke ni ke jengkermen juga jeng sisa bau Yesus ulami pat nak bayang aku abang pai namar kata syakawai ka benta ka banlong ka kubor nang benta jengi lang baro berkata kalong naga gospel jung Yohanes kalong ka baar po kadukot bakat kandai hadu ka baar pulai bagi ketien ke jung belai kaong gospel Yohanes kalong baar po dukot bakat kandai hadu ar pulai anda kumta anda habala janmit hakata kasngi ningkong jung katayaw bat habala kang yaki jingkang ha kaba kisenran kiladon namar kaba syaptieng yaki ju Yesus lawan bat ulai yeng hapedeng bat uong haki long ka jingsuk yapi haba ula ong ti yakani ula peni haki yala kikti bat yala ka krung namar kata kisenran kilai kemen haba kilai I yautrai endakum ta Yesus la ong pat haki long ka jingsuk yapi kumbau kpau la pha yanga ngaru ngan pha ngaru ngapa yapi
Ti haba ula ong ya kani, ula persat halor jengki, bad ula ong haki, tu pediang yo mensim bakut, yaki pop jong nuru baphimat, lamap yaki pop jong nuru baphibat, labat yaki. Ubleun kurku yakani ketien kejong u. Haka gospel jong Yohanes habangi puli yaka, ngisham bau Yohanes uju pudan kam yaki dur lani ki images ki baper habau ya thu shapang ka jingim bat ka kam ka jong Jesus Christ re habab ni phai shakani ka benta na ka tien ka jong blai bangi layo ban pen pulie ning ba jong kani ka por nge i bau Yohanes upenon kam ya kita ki dur henry kini ki dur kim long tang ki dur bat ki dak Henry ki long ki bakdo shai ki balaja shisha ha u Jisu nganget bah kani ka benta u Yohanes u yathu shapang ka jingmi pat bat kham tamru ngila ban syam ha bengi puli kani bala ong bau tra Jisu ulam mi pau lani ula pen pau ya ladi ha kita ki senran ha baki don ha pedeng ka jing syap tieng ngakwa bengin phai namar kata Syaki katu kani teliki, taki dak kibangi laban syam na kani ka benta, kiban long ka kubor na ka benta jongi. Kabaning kong kabangi kwa bangin ya pusan lang kani ka por ka day, syapang kata ka jengkang. Ya ka bau Yohanes ulapan pau ha kani ka benta. Layut hu bagi taki senran kila dap da ka jing syap tieng. Ha kata ka por. Haba kila don ha kata ka janmit. Kila kang yal dia ya hapo kata kut jong kata kamra kilai khang ya kata jing khang namar baki syap tieng ya kita ki ju kila khang ya kata jing khang namar baki syap tieng ba lesi kila ban syakyam no mar ni tip syai ba kumno bakila syak keno leni kila syak ban twet namar kata ka but jong kita kinong yalam hakata ka por Kila dulut baro ya ka jingkermen habakim syam la bani isu ya ta kamat ka jong Jisu bat kila jit bandon khop no ban shong hapo kata ka ying Henry penban u Jisu ulami pat na kata ka jingtap bagatin ka jong blai kai thu bau Jisu la don hapdeng kata ka kamra Bat misngutu syai bau Jisu la pli ya kata ka jengkang. Ha kata ka ying badon kita ki senran. Bat ula penti kenaru. Bat pen scam bau ma u shisha udai utrai Jisu Christ bala mipat. Bat ketien ka jong blai kai thu hang ni ba ula ai haki ya kata ka jingsuk na ka benta jongki. Ba ula persat mensim ru haki da mensim bakun. Habangi perkat syapang kani ke jingkang, lani kata ke jingja, ke jingle, jong kita ki senran hakum kata ke por, hapedeng ke jing syap tieng, hapedeng ke jing kelumar jing mut, hapedeng ke jing bom sengutau. Ngiru habangi pai, ngimla ban lat nakum kini ki jingkang. Bat kani ki Easter, kani ke step, ka penken mau yangi, ka pen pai hi ke jing im ke jongi, balik si, ki don ki benta ke jing im ke jengi ki balong ke jengkang ha ka bangi syam yel die bangi bu yel die banri namar bi i ki jing e ki wan hoi ni don hapo ki jengkang namar ki jingja ki ba penlong yangi bangin syap tieng bat ki jengkang ki bangi khang hi na ka benta ban penne ru ya ki jing bha ban sumaru yaki bangin yo yaki jong yaka shongsuk shongsan bat na ka benta lagi jing thu ki babahi ki bangi don ha ka jing im la ka long shimet ni kum ki yang ki sam bat kum ki balang hi ni long ki bahusiar bat ka deiru yangi bangin don bangin shongkop bangin ker ki jing khang ki jongi ini akwa ban pingin pai lang syakani ka por yaki jing ja le si ki ban penlong yangi bangin syap tieng wat hadu bangin ker kot no bangin bethat no yaki ki bahak jaka bakadei yangi
bangin ya cekmat kilong le si kita ki jingkhang pen ban penduk la tingi bangin yo khot ya ke e ka bau beli tumu na ka benta jongi le si kala ban long ba nisem ya ki jingkhang jong ka jinglong jong ki bor ki baye ya le ki baju persang ban pen kala ban nani ban kta ya ka nong rem jong ka jinget jongi bat ya ka jinge dei jongi para briu hi kita ki jingkhang ki walam ya ka jing syap tieng kita ki jingkhang ki walam ya ka jinglong ki jing sngo insecure na ya ka lawe ki jongi bat ki kerkut ya ki babun na ki jing kemen jong ka jing pendim ba ka jing tmu ka babha ka jong blei ka ktien jong blei ka peni shai syakata ka dur ka jong ka jinglong jing im jong ki bor hi ki balaya le persha ya Jesus Christ bau try jongi bat haba pi pai syak ktien ka jong blei ngilaban syam ba ngilaban kan mau ba kumdo ka pen ka kedau shai ba haba Jesus lawan syak ni pertai nadu ka por bala khai bat haka jingim ka ministry ka jong ladon ki bor ki ba persang ban penduk ban pentron no ya ki ba bha ki ba Jesus don buat temu nak benta ki ba bun hi ikan mau ba kumno herat abau la tip sepang kata jing kha ka jong Jesus uni usim jong ju la ngau thu shai bala daun hab ban penne ele dia bat haba kardei bon bat ya kata kabor bat kaburam jong kata ket un hab ban penyap lut ya kita ki kunlong ha kata kapor namar utieng namar ba mud ba kata kabor ka jong on keni no kherat namar kata ken mau ba kumnu la poi sidu tau put tang ban yada yala ka jong kabor ngila ban syamru tar lengba ka jing im kam ke ministry ka jong Jesus wadat hadu ki jingja ki balayalam ki circumstances ki balayalam hadu ya ka ban Jesus syayap ru halor ka ding pana hoi kamut ba Jesus la long sisa tau victim jong kita ki jingja victim jong kita ki circumstances ula jit hi henry ki don pat ki bor ki ba la kamen le si habau Jesus ulai syayap peldi henry kim tip pat ya kadau ba ka jing tmu ka babaha ka jong bangi i menta hang ni bau Jesus ulam mi pat ne ki bayap bala long ma uta ubala penduk pendam ya kita ki jing kier kut jong kita ki jing khang jong ki jing syap tieng ngilaban syamru ya ki jing khang ki balong om tang kita ki bor ki bana syabar le si kalaban long ru ka ki jing khang ha ka jing im ki jongi hi dah bangi persang banyada ya kita ki bor banyada wat hadu banum kenshu ya ka jing sngo lani ka jing tip lam para briu hi ibabun sien hi kimi na ki jing yele ki bana syapo ki jing long ki jongi ki para bangit biit hakani ka step kani ka jing khang dia si kalaban long ki jing im ki jongi le si kalaban long ke ka ban pendu lani ban pentron no ya ki jing tmu ki babha ki jing blei leng ba ki jing im ki jongi khnang bingila ban long ka jing kur khu na banta ki wei pat khnang bingila ban long ka jing kala hakim lang salang try jongi Jesus Christ pen kan mau bodwa bon pendu ban pli war ya kita ki jing khang ki bakiar kut syakita ki babha ki jong uhi shushu ngila ban syamru ya ki jing khang bala penlong da kata ka jing dawa namar kani ka jing ban ben jong ki jing don kam jong kamet le sing im hakapor ba bun ki jing don kam ka ba bat ki jing dawa ka bang ni kum ki bring inum la la satya lengba ke jingya denti jongi ha kani kesla jongi pertai hendai teng teng kini kila ker kut no bangin du no ya kalat bangin syam yu Jesus bangin syam bangin ay kata kapor ru ha ka bangin yo banya slok rengkat balai jong kenrat kani ka jing dawa ka baban ben ya
namar kijing don kam jong kani kamet kebakenja do kadi kata ka benca ka ba ngijitip ya ka kum kata ka kabangi ong haktian pareng ka materialism but way brio batai ya ka hakadur jong ka jing tu kana bala ong ba kidon kita ki kena hakaba kielekai hakata ka plau ni kata ka madan but ula khot yo taw way kena ula ong pet chatai sabar pio i ayu bah kata ka pol ta kena ula ong bangi i ya ka jing kemen jong kita ki kena ki bai ki elekai ni i ya ka jing kemen ka ba ki don paramaki ti utau brio la ong bola utau kena ban shim ya ka duai ka yit ban pet ban bu hak pedeng khamat jong pet ya ka pio i ya ka ai hang ta upet ban u i ya la dia pat ka lesson ka bau pen pau ka long ba teng ha ka jing im ka jong iru da haba la ker ringi da ki ai ki ba penlong yangi bengi i tang ya ki ki ban pen mentoi ya ka ni ka met ka ba kenja do ngidu no penban ya ka jing kemen ngidu no penban ya ka jing tumu ka babaha ka jing blai o kamlong ka babakla bangin ya be namar ki jing dawa je ka jing don kam rei kan ni ka benta ka khot yangi bale sik kiniru kila ban long penban ki jing khang ki ba kier kut bangin yo mat ya ka jing slok ka bau trai umon na ka benta ki jing em ka jongi hatu la kier kut ingi namar kata de kini ki jing khang kalong ka badon kam bantip pau ni Jesus Christ ubala mi pat ula prilot wang yakini ki jing khang haka jing em ka jonga bajong pi habangin persang lakat nu kan nuru banri tengen hakita ki jing ker ki jing da jong kita ki jing khang ni Jesus Christ ubala mi pat na ka jing tep umon ban pendu pendam no ya kita ki jing khang haka jing em jongi kadon sakaway pat ka kenja jing khang ka ba Apostle Paul ru Ukraine bun sien haki shiti ki jong u bat kata ka long ka jing khang jong ka jing sarong ka jing snowmeng ha ka ba ngila snow scam ba ha ka jing long ka ba hok lani ka jing ba wat hadu put ru bangim snow don kam shu yanu ru but what yau blay hiru ka jing long ka bangim snow tu shu bangi don kam ya ka jing map ka jong blay ni snow bangi la bet la biang ba haladi hi but snow scam baru bangi long kiba ni day bat man la kapor kat hadu bangim snow don kam but itu shu elaki para marjan yo blay hi ka jing mi pat ka jong jisu ka kwa ban kedoshai bau trai umon ban pendu ya kata kejat jengkang tungin pai susu syakawai pat ka benta bat kata kalong kidak hakikti bat ka kurung jisu bakaktian ka jong blay ka itu ba nda habau jisu la don hapdeng kita kisenran ki jong u jisu lawan baru layang hangta baru long ulaong itu kentien long ka jingsuk yapi bat habau laong ti yakanye ula pen i haki yalaki kiti bat la ka kurung namar kata kisenran kilale kemen habakilai i yau trai ketien jong blay ka kedoshai bakita kidak hakakti ka penpau ya ka jingja namar bau jisu ulasha sa narpna ka kurung ka kedo ya kata ka kurung balamong jong jisu haba way na kita kisipai ulasum ya ka kurung jisu dausum ta kita kitien bat kidak bau jisu lakren ban ong long ka jingsuk hapi walaupun pau ya kata ki bat kurung kita kisenran kilayo ya ka jingsuk bat ka jingkemen ngai isai hang ni ba kita kisenran ki i bat sngo ya ka jinglong ka basisha ka jong jisu kilala ban connect bah bat kita kidak ki bau jisu la pen i haki namar ki long ki basisha kim long tang ki dur kumalong mene
kim long tang ki dak ki ba le sing la ban yu i ki jing draw la ni ki jing ki jing sham ki jing wa ki jing ki ying ki sam le ni ki benta ki ba per ki long ki dak ki ba la ja shisha ka kedau shai hang ni ya ka rukom bau trai un plie ya kita ki jing khang bat kata ka long da ka bayele persha ya ka ta ka jing shep tieng da ka jing e thi ni kan mau lengba ki kubor ki babun bahabau jisu ulawan ban syayap ula syayap liah lor ka ding pna dei namar ka jing e ka baudan na ka benta jongi ki briu ki bapap ki bajat pat ki barem pat ngim so plai e ruam namar kata ba yonesi la tho ha shiti baningkong jong u ha kal nong ka basaw khat bakhat pra ban ong yakini ki kentin ka jing it bajanai ka shop no shabar ken ya ka jing shaptien ngasngo ba ka penkan mau ba kata ka jing suk ka bau jisu ai kam dei kata ka ban shuan urlong hi kumtu klem kanu ka jing le ba dei namar kata habau jisu pen pau ya kata ka jing it udah le shisharu wat hadu bau i ya ka khat habneng ban wan shakani ka perthei ban ai ka jing pendim ngidon kam ban nget bat ban pla namar kata bat ban pediang ru bau jisu kris ulang utrai bat hadin ka babut nang ta kade bangin le ya ka badon kam bat kata kan long bangin mi na kita ki jingkhang kumta kain kata ka jingsuk ka bala ban long satang ladangi mi ban yale yaki kumba kilong shishahi ngiron kam ban face yaki realities jong ka jing bat ka perthei hi hakaba ngiem kadon ka we ka jing thu khana ka ba laong ba hakawe ka ying kat ba ka kmi ba khun kidang ye tre kam utau khun ula pen khoj ya ka hamadan ka kmi hang ta ka pha shim hau ya ka janyat ka badon shabar po plau andre namar ba ka long ha ka por ka badum ula ong utau khun ula ong bau shep tieng ban mi pat kum ta ka kmi ka ong u jisu udan rengkat bat phi khun khelai shim ya ka wat tieng utau khun namar ka jinglong khna ka jong u ujungo na jingkhang shabar bad uang kumni uduai jisu lada medon shisang tu sngoba wanra lem ya ka tu ka janyat hangye kidon kijing shisha kiba wat kijing mut hangye kiba pen perkhat yang ba habang inget kadon kam yangi bangin le bat kilong ar benta bat kata kalong kala banlong bakadengi bangin kiar na ki balong ki jingma bat hateng ru lada long kamon ke jong blehi kadengi bagin confront ki da ka jing yalam ke jong blei hatu kalabyang mo bangin syubet yang bangin syunget bet hatu kalabyang mo bangin re tengen tang hakta ka jinget ka bangidon hoj ngin nget bat ngin nyai nget tang ba haba ka jingma ka ap ka khot yingi la ka de yingi bangin kiar lanie ka deiru yangi bangin le kum ki khun ki jong blei kadon ka we ka jing thu ba ka jing tho ka ba ong kum ni faith is the goal and love is the method. Faith is the goal and love is the method. Kibalang kijongi hakani kerukam kila bandong kijingkhang kiba kerdap lut ya kijing kendu kijing syam jong kibabun pakilaru bandong kijing kurku bandong kijing aimen sim bat kijing kermenru na kibenta kibabun hi
Kita kidak hakikati ki kejat, baka krung ke jong Jesus Christ, ki long kidak jong ka jing it ka bejeliu ke jong blay. Bat ki long kidak ru ki basisha ha ka bau blay ulawan, syakani ka pertei ha ka bangi im ka pop ka basisha hi ha ka ba ngilalong kita ki ba lai kersum ha ka bangi nginum la setia bangin lait naka. Reu Jisu blay ba im bat basisha ula ahi ya kata ka lat ka basisha ha ka bangin yo pan mat ya ka jing im ka basisha hi ka jing pen im ka bajunom hi bat ka babam jukut kani ka benta ka pen kan mau ba ula sha na ka benta ban ai hangi ya kata ka jing suk bat ka jing kemen ha ka jing im ka jongi ka benta ka bakhadu mensim bakhut bala persad haki ya isai bakumno Jisu la persat haki do mensim bakhut balo kentu haki bakin let syaka potei ula pha haki kumba kupa ula pha yu kita ki senran kila syap tieng bat khang ya kita ki jingkhang henry la pentmai bor haki da ka bor mensim bakhut ikan mau ba kumno haka kitab Genesis kalong ba ad khat ba nyo boleh ula thau yu brieu na ka domet ka kendo bat persat na ka tliu khmut jong u ya ka jing persat ka jing im ba tau brieu ulong mensim ba im kani ka jing ne ka jong Jisu ban ai haki ban persat haki dong mensim ba khut ka kadau sha ya ka jing pen thmai ya ka jing thmai jong ka ka por lani ka vision hi ka bau Jisu ai hakita ki senran ki jong u klam kata ka jing persat mensim u blai ni kum ki beriu nginum la ban im satya la pen ki im yangi da ka jing persat mensim u blai la kershan yangi da ka bor ka jong blai badai ka ni ka bor ka pen la yangi bangin yat bat yale ye ki jing yale kum ta nginum la satya ban shongsa hapo ka jing ker kut jong kita ki jing khang mensim jong blai long kum kal kabangi ring mensim kabangim jupoi perkhat sepang jong ka henrei kabadon ban ai hangi ya ka jing ngos kem ban pendu lut ya kita ki jing khang jong ka jing sarong ka jing thok ka jing syukor ka jing ban ben ka jing syap tieng ban haba ka khok ka jing yesuk bat ka jing kemen hau mensim bakhut ka yo ya ka jaka na kwa ban penkut da ka pen kan mau na marata bar ka bakhot yangi balesi kidon bun ki jing khang ha ki jing im ki jongi ka ba tang mangi hi bad ublei ngitip yaka kani ka khubor ha kani ka step ka khot yangi bangin mi no na kini ki jing khang bad ban phai khmat shau ni ublei ubala mi pat hi na ki bayap ubala mi pat na ka jing ker kut jong kata ka jing khang ha ka jing tam nginumla setia banle hi daladi ngidon kam ya ka ktien ke jong blei ngidon kam ban ngap ya ka sur ke jong u ngidon kam ban mat ya ka jing it ka ban thmai bor ka jong u da ka bale kumta u blei un yo ban pendon kam yangi ban ai ka jing kermen syaki babun bada kata u blei ru kular ban pensyat bor ya pi ban yangi lang baro dong mensim bakhu jong uhi but kadon ka wi jing ong ka baong kom ni believing in Christ's resurrection means being possessed by the life-giving spirit and participating in the powers of the age to come ban nget hakani ka jing mi pat ka jong Jisu ka kado shai ya kata ka jing im ka bala persat dong mensim bakhut hakabang yo ya ka benta kaba ublei utmu haki jing im kaba bam jukut hi nakwa bangin khot na marta habakut bangin ong komunong ruai shemen sim ba ong yikini kentin jing yap kamla ban bat Jisu nong penim yumau bakhang urat utrai jonga blin kurku pangisha skor bagi pusan yikini kubon balingkan na ketien ke jongu play na kabenta ka buram ka jong amen
Very briefly, here is the gist of the message of Pro Pastor Samkupar Swear. All of us face disappointment in life, and the disciples also were disappointed and disillusioned after the death of Jesus. What did the resurrection mean for them, and what does the resurrection mean for us? The text is John chapter 20, verses 19 to 23, when the disciples were in the room in which they had closed themselves in because of the fear of the Jews. And that door was closed. No one was able to enter. But Jesus entered through that door, and Jesus touched their lives. The Gospel of John has a lot of images. And when you look at the door, you see it's an image of all those obstacles in our life, all those barriers to the fullness of life that we can have in Jesus Christ. Now, as we look at the person of Jesus Christ, we see how he overcame all those barriers and all those obstacles, how he opened doors for himself, and he opened the doors in order to reach his disciples. His enemies tried to kill him, but Jesus was not a victim of circumstances. Jesus overcame those doors in his life. What doors are there in your life? One of these doors is the door of pride, the door of arrogance, and the door of self-sufficiency, that I think I can do everything by myself. Jesus will open that door. He will reach in within you, and he will bring you close to himself. As we look at the suffering of Jesus, his hands, his feet, his crown, and that agony on Good Friday, he went through that suffering. We also may go through difficulties in life, but that is a door that we must overcome. That is a door which we must open and enter in order to receive his strength in our lives. Now, Jesus comes to comfort the weak and to console the brokenhearted and to restore those that are disillusioned with life. And as Pastor Samkupar Swear said, faith is the goal and love is the method. We walk by faith and we walk in love. And finally, the Holy Spirit comes to open doors in our lives. Jesus is no longer with us, but he sent the Holy Spirit to be our comforter, to be our strength. And whatever doors are closed in your heart, the Holy Spirit can open and bring revival inside you. Breathe in the Holy Spirit. He is with us. Breathe in the Holy Spirit with your every breath, and you will find this strength that enables you to overcome the difficulties in life. Whatever the doors, whatever the obstacles, whatever the problems in your life, allow Jesus to open these doors, and you will find the breath of resurrection that empowers you and enables you to serve him. May God bless us through this message from the Word of God. Ngipan pao ka Jesumo i pastor jongi Professor Samkupar Swear i balawanra e gini ka khubor pedeng jongi to bleu nang kerkhui pi pastor bare ka jing shakri ka jong pi ya ka kam ka jong o. Na lori pastor i bala ai gini ka khubor ngipan pao ka jing songo ru ya i organist Miss Karin Nongrum i bala ai ka jing tem ka bar hem bat ka ba shit hem ya ka jing shakri ka jongi ya i nong yalam jing ruai Mr. S. Matlang to bleu nang kerkhui pi ya ka jing shakri ka ba koridor ka jong pi ngipan pao ka jing songo ru ya ki khon samla jong ka balang ki balaydon benta haka jing shim kerteng haka te ka benta ka ba shakhmat jong ka yeng mane badru ki samla ki baydon benta haka jing ringdur lingba ka kamera ban pen i haka benta ka ba shapo jong ka yeng mane badru lingba ka YouTube channel jong ka balang ti kita ki lang biju ai khublei man ka porn re haka ni ka step na so de ban ai khublei ru ya ki balapan kre ya ka yeng mane na ka benta ka jing seng haka ni ka jing bu janle bat ka jing penbet sentio menin ngi don ka jing seng duai ka pot nyo beje hadin ka to kilaya sedang penbet ya kini ki sentio nangi wan pai na ka wi ka yeng para bangit bigi wan ru kini ki samla ki denge bun kam hi ban pen kre sentio bat ban penbet ya ka ni ka sngi to bleun kur khu pi baro ya ka jing shakri ka ba koridor ka jong pi ya ka kam ka jong blei ti ka ni ka por ngi ai ngu yu blei bula don rengkat bat ngi ngin pen wai no e ka jing seng ka jongi ka ba men tamen step bat ngin se kendo biang shibet ha ka por shibaje shiteng ngin ruai ka jing ruai ka ba prapu sao bar hadin ka ni ka jing ruai nga kerpat ye temen besan ni belong vice chairman jong ka balang jongi temen besan PS Kanayor ba in sngop ha ban sabu jing duai bat ba in sapalat ro ingi de ka jing ker khopen wai menta jisu ulami hallelujah
Kasngi jing job crowd jongi hallelujah. Shisi nagading na hallelujah. Ula sya ban imanga hallelujah. Barok kini gid khot baradin kita kerpat itu membesan in se shime kini ka bentana ka pulpit ban pelat da ka jingker kupen wai. Ka jingker wai ka ba propusal. Anta Jesu olami, hallelujah. Kasih jinjak prau jongi, hallelujah. Jesin hai kading pana, hallelujah. Ola syaban emanya, hallelujah. Riwai lang yai gagerteng, hallelujah. Jesu lang us imboneng, hallelujah. Auding jing tem, hallelujah. Ola syabangin yo im, hallelujah. Da jing shi tom yu blaban, hallelujah. Jing em hangi kalawan, hallelujah. Mentah Lord barolong, hallelujah. You nom hang tu unsyon, hallelujah. Dong ini wai. Pada kemungkinan sami nak yang kebakentang ke jomeh akan ke step au blay tu isnei ban kerkui ngi wei pi wei lengba kebasyakri ke ke sengi ke bakerpang bakham tam ke basya skori ke tin ke im ke jomeh lengba usyakri jomeh shan shap atrai bi e kentien baro ke menglio sngo abi kini ke long ke boringi pada bangi rakhe ke jingmi pat ke jom ke trai ke jing im ke jongi kan long ke jing im ke badap de ke jing kermen pelaj ngi ablay be nak ne ke por ke bekentang di ke jingker ku ke beken sai ke jome nak ba air ke jing ai ke badap yang ke badap krai ke jong trai nong pen im jongi ke jing e ba ke ba pela ke ba mayan ke ba nala ke jong blay na ba mju kon lam ke je slok ke ba shaj bo ke ba klan bo ke jong men sem ba khoi kini ke jingker ku jong ke lai hoi blay ba em ba shisha kin shawrang ka bengi wei pi wei ke ba don nak ne ke por orang ka ke dungai jome ke mane ke syakri me hakari ba kelang setla ke pertai Namun tak sedikit bamju kodro. Amen.